paro ki bapet ya Good News TV bani pedang sobhai phi sashisien shakane ka program ha ka bangin wanlam shapi ya khubor na kaktien ka jong blai ngidap da ka jingkman ha kane ka por bidan ring kat bat ngi i Reverend LC Thangkeu iben sam ya kane ka khubor ha padang ka jongi balashwa bangin yo asngo ya ka jingkren bai pastor and I ngin snap shya ka we ka jingra ka bakirpang ban I di Algazarika karsono uble ng khui phi Satang ken diat por ban syong ne bat ngan om dan kam ban kuslai junom shu ngam dan kam bangan kuslai onda boy shashi liang wa ki jenjar babun ken kut no ban ngan syong net ngen hang ta lakmat ngan kmi chu jisu kamen sim jing palang hon ban ngan om dan kam ban kuslai junom shu onda jing em kan wai no ba jing kran khadu ban kuslai baro lawai bat ngan om dan kam ban kuslai junom shu ngam dan kam bangan kuslai onda boy shashi liang wa ki jenjar babun ken kut no ban ngan syong net ngen hang ta lakmat ngan kmi chu jisu kamen sim jing palang hon ban ngan om dan kam ban kuslai junom shu boy shashi liang wa ki jenjar babun ken kun no ban ngan syong net ngen hang ta lakman ngan kmi chu jisu kamen sim jing palang hon ban ngan om dan kam ban kuslai junom shu lakmat ngan kmi chu jisu kamen sim jing palang hon bat ngan om dan kam ban kuslai junom shu bat ngan om dan kam ban kuslai junom shu nongkong ngapen pa ia ga jing sngongu bat ga jing aingu ga jonga ya ubalai alam lenti bat ubalari bal sumar yang alang bakal jing ya lenti ga jingai ga jonga nadu bangami na ying hadu benda poi hang ni
Ngaingu eru ya ublay ibet banjit ya nga. Banlong kum unong tray ubaret ujong haga nega kam ga bakraw bat ga bakentang ka baulak hot ya nga. Ngamla aru kam dapen pau ya ga jing snong ga jonga. Ya ga komiti ka badai kami ya ga Good News TV channel jong ga jing seng samla KJP sinat sap ni. Kabala sngaw day ban ai ban talam ya nga. Haga nega jing syakri. Nga ai kublay bat sngaw karpang ro yagi crew members jong ka channel kiba penbet penbiang hagi liang baro. Ngamla aru kam na pau ya ga jing sngaw karpang ga jonga. Ya pi ki para bangai ki para mensim bu koridor ki baju sngaw tunat ban pej iya ga nega channel ki ba ju kumi ju pej ju snap iya ga khobar ga ktin ga jong blai la hanong kendong la ne hasor kapang pedang ga bangadon naga khobar ga ktin ga jong blai ban ya samlang ha pedang jong ni ha ga nega por kalong ublai uyayele ban penbahapat yo breu naga jeng em kabasneo bat kabadu jing kerman bau em ya kaba ngalasang nongrem na ka kitab kikam ka apostol kala nong ka bakhandai kadakhat kabalai hadu kabanreo kitin kibaong kumni te katbau dang lai kala jia baulapoy hajan Damaskus bat kendet latang shine lap saudong yo ka jing shai na bnang te ulakalan kram hakndau bat ulayo sngaw ya gaktien ka ong hau sol balay ba me pensitom ben ya nga te ulaong melong atrai te ulaong ngalong ujisu ya wa me pensitom ben kalong ka ya me ben kenjat persya ya giding tendong haba ula kenyo bat ula sngaw mayan ula ang atrai ayu memon yang banle shua bangin ya syaprang syakaman haga bede bat kana khobar ga ktien ga jong blai tungin le show blai haga ching duai ublai ukpa jong ubah benang syat jong tam nga aingu eme na marga ga por penyo hanga banya sam yo khobor ga jing penim ga jong me ga nong pop ki bachot ki baram dua ya me au blai snai ben kerko baga ga por kan long ga por ga bakordor naga benta jonga bat naga benta baro ki ba yo snau ki ba pe ki ba kme iya ga ga khobor naga benta kapuram ga jong me snau au blai gi jing dua jongi panan kami lau jong syakri kumba me juban kam hagi por baro naga betaga buram ka jong me kran aturai ngi syashkor na bangi tep ba melong ublay jongi haga kerteng uji Yesus Kristus ngapan amen haga bay day bat kana ga benta ngakwa abangan ya pai naga benta ka jing em ka jong sol katto katne lakhaya usol haga snong Tarsas haga snem san lane Henry HK kane galong katkum ka jing tho jong kinong wat benya ki historian ki don ki ba tho san HK don ki ba tho Henry HK haga nong ba Tarsas hakari Cilicia ka ba khot menta kari Turkey lakhaya usol nagalong ying Jew nagajaj Benjamin but kane kalong ying jong usol kadai kalong ying kabadan ka ching itho baki long gitrai snong jong kahimaro nagino gidaw ge bangim la abantem kalong ying ga jong usol kalakan ria jakano sha Jerusalem hagas snam shipo hadin ukres wa apostol Paul udan artligi kerteng ka kerteng sol jong kawan namar bau deu Hebrew kade ga kerteng Hebrew bat ga kerteng Paul pat de kawan namar bau deu nong Rom bat usol hagisnem katsan hadu arpau hadien ukres
ula pule kumu kena school ha Jerusalem haga ktin Hebrew hapo gajing hikai jong u Gamaliel ya kaan lane ka hukum hapo jong une urabi lane nong hikai uba paunam jong kata kapuar ngila benong bosol ulalong way nakiba shirham hagapor balakam ya Stephan bat habaltian bishar yo bat kum bagalalong ulalong ujiu bashirham bat wabut bahaya kiniam ya ki an bat ya ka hukum ulalong unong yalam bahakamat haga jinglan temau ya Stephan namar begitu baru kiblalan temau ya Stephan kilalau ya lagi jangkop bat bu hak trai kejat jong usul ngisyam ya kena kenten haga kitab kikam ki apostol kalau nong bat nyau gadekhat kebasan purpra bakin kami obor ban kawang mau ban lentem mau ya ut Stephan bapli haga kitab kikam ki apostol kalau nong ba pra haga dekhat ka badeng kong hadu ka balai laye tu oyangi bausol ulalong unong yalam bahakamat ban pensitom yagi Kristan haganong ba Jerusalem bat amday tang hanong ba Jerusalem ulayat uat ro keleng-keleng ki jaka hangno bala ban yosngau bagi Kristan kidan hak ke kitab kikam ki apostol kal nong ba kenda ha gadkhat kabanengkong bat kabaar laye tu yangi bahaga jing raham ka jing kwa panyap bat pendo ye ke Kristan ulapan ia ka jing aibor naurong ba lang do ban kem bat ban pensitom ye ke Kristan kibadan ha Damaskus hagane ka ju ka kitab kalanong ka bakandai gadkhat kabalai hadu khat kandai laye tu yangi bakat ba udang lej haga tagalenti sa Damaskus syua benunrong haganong ba Damaskus kendet latang sainlap saudong yo daga jing syahin na benang te ula kelon kram haga kendau bat ula yo ngau iya kini kiten ki boong sol balay ba me penjitom ben yanga bat usol hang tau la jubab ulong melong uai atra te kajing sawa kalawan bat kata kajing jubab kalong ngalong ujisu ia ubame pensitom ben kalong kaba ya me ben kanjat persya ye kiding tendong usol hang ne uladon hapdeng jong kajing sngow mayan haga jing sngow lenga kajubab kabalawan nagataga jing sawa kabaong ngalong ujisu ya wa me pensitom ben kalong gaba ayame ban kanjat persya iki ding tendong usol hang ne usngau tho bau tau jisu ba mau budin man lagasnge bat kataga jing hikai jong u jisu kaba mau budin man lagasnge ban yo ban pendok pendam ye ka pleng une shisha ulong ukun ublai ubem une shisha uwan ban ye kendo yo hagane galenti sa Damaskus usol daga jing snow shapting daga jing snow kunyo bat daga mensim jong jing ai tilot ka jing pendam lot yala de ha utau bodon bor baro walada udon hagalanti jong jing ile persyayo ula kran ye gini kenten wong atrai ayu memon yang aban la kata kajing sawa kala jubab kalong toyeng kilai sya kata kanong ba te an saya tu hame ayu ba mede banla ka Bible kala itu yengi bagita
kibe don lang hang ta ngisyam hang ne ga khot ka ban yau ka ba ong kum ne kirang ba te kiblaya le jing le rengkat bat kilaya yang klam nang keren kida yo sneu ya ga jing sawa Henry Kim da yo iano kalau long ka ga ba pla bawat kita kibe don rengkat ha ga por kio sneu ya ga jing sawa ka jing keren ka bawan na utau ba klam yo bat ga jing keren kaba usul jong Tarsus ya keren kini kibele lang bat kio sngau ya kata kiru kiladan hapadeng kacing lenga kabakrau anda kumta haba kata kaktin kalaong toyeng kilai syakatong ta kanong ba te an saya tu hame ayu bamedei banle usul la persang banyang bat habau la persang banyang usyam yala dia habau kulit igi keman ki kemat jong kila tap mat la yo isu te kumta la subtin ye da kita ki bay lek rengkat bat hado bandapoi syadamaskas hapdeng jong gabakum kata ga jingjia ha kata ga min utrai jisu ulapau hawananias hagajing yo ipau jong ulaong kilai hagata galanti ya kabla khot kababet syagaying Judas mensyam yo breu bakerteng usul unong Tarsas ulayo yame hagajing dua bamebo lagi kti baun yo pekpan Ananias abo yo so ia gana kentien ke bau traji sukres ukuran yo haga taga met haga jung ipau ulas ngau syapting banlai syau tau breu bekertang usul tre lek bat ulai hau trai dakania namar bu syapting yo tau breu bekertang usul namar bau ne ulalong unong pensitom ben yege Kristen ha Jerusalem kisnong bamarjan bat mentah ulawan kenang sa Damaskus ro banyo pendap ia kena gajing angnot ia kena gajing temu gajong banyo pensitom ben ia ki Kristen Henry utrai ulong hau Ananias tokilek no kabamon amnon kamban ainia amnon kamban ben Islam kilai no nabauta ulong watiar balajit hanga ya gabanket ya kerteng jonga hakmat ki jentil bat kisim bat kikon Israel de kumta Ananias andala menstam uklam ainia ula leitna bat ularong hagataga yi ulabo lagi kti hausol jong Tarsas bat ulong ye gini ktien ko sol upara jonga utau utrai jisuken ubalapau hame hagatagalanti bamelawan ulapa ayanga bamen yo pekpat bat ben pendap ya me dau mensim bekoi te kumne ro kaktien oblai kay itu yang te kumne ro lahap no lagi khamat jong kum kasarau bat usul ulayo imat pan te hangta ulayang joy bat Ananias ula penbaptis ya ula baham jing baham bat lapen syait buat ya kata gade ke jing jia kabala jia ya usul jong ke Tarsas ubala mi kenang na Jerusalem ban lai sya Damaskus ban yo ban kom ban te ban pensitam lanewat ban penyap ya ke Kristen hangta
ban penduk jat ya ka jing hikai ka jong Jesus Christ lane ka takan niam thmai ka niam kla ka baki kyong ha ka ta ka por ha ka be dei bat ka ne ka benta ngakwa ban bu kat to kat ne ki benta ki banga phya lang kot na ka benta jong ka jing sngo tho ka jong i ha ka be dei bat ka ne ka khobor kat kum ka ne ka phang kabangadan kabenta kabanengkong kabangadan ban bu hang ni haba pej haba kmi haba bishari ya gane jingjia kablaja hausol jong tarsas hang ta halanti hadamaskas bat kumju anda habola poy hadamaskas kabanengkong kalong ublay ulong ubadap daga jing e kaching isnay kaching ai bat kaching map ublay ula thau thmai kaching em jong sol katarsas daga jing ai bat kaching map klem nyau ye kaching boman bat kaching ele persha jongu wat laula pensitam ben ye Kristan wat laula penyap ben ye Kristan naga bentaga jingat jong ki hau Jisu Penban ublay shim la nyaw ya kita paro khoi ulayai wat ya kalat ban yo yesham bat usol jong tarsas ban thau thmayu ngangai bawat mauhi shim khmilanti bakanja ga bakum kane ga jingja ga jengem ga jongo ulalai khnang ja Damaskus ban pensitam badun penduk jaj ia ga ji kai ga jong Jesus Christ Henry anda poi had Damaskus pan ula kelalong penban unong yalam ia Jesus Christ ia ga neng syam haga kitab ki kam ki apostol kalanong ga bakandai ka dekat ka ba arpo arpuai arpuar an amtang ya usul bau blay ula thau thamai ublay ula thau thamai ro ya ga jingem jong ki khanar ngot kisnran ki jong Jesus Christ ya ki ba Jesus Christ ula khat ki banlong kisnran ki jong naga jingem kum bakilong haga taga por baki kendo berutrai Jesus ya ki breu ki belong tang kinong tong do kha kum Andrew Simon Petrus Yohanes bat Jacob ula khat ro ula thau thmai ro ia utau nong krong khajana uba kerteng Matthias ula thau thmai ro ia utau senran jong uba trei ia ga kam mystery uba kerteng Thomas ula thau thamai ro ula khat ro ia utau Judas Iskariot ubangi i aga dur ga jongu aga mensim ga jongu lang bagi jingja i kumba uwan na kalanti jong kinong tu kinong lute kinong kwaspa jubor klam trai shitam utrai ula thau thamai ro ia ga jingem jong gitu komu Simon o Shirham o Philip o Bartholomew o Thaddeus o Jacob o Kun o Alphaeus kibalong kinong bala kat kabayo kabalap haga jingem ka jongki haba utrai Jesus Christ ula khat yeki kilai no alut yeki jingtrai ki jongki ki kam jongki klam pai shu shata kila bud ba ya Jisu man lagasnge bat kila saki jingjia paro kibalajia rengkan bat ujisu ublay utlatau tmairu ia ga jingem jong utu unong kam sneo lane unong kam boman
ubras den halor jong gading pena sapanggal yang gamon jong turai Jisu hangta halum kalpare kat no galong ga jingkemen ga bakrao iau tau breu ubalong unong kam sneu ubaga ying bishar kalarai penrem u bom dan jing map shu henrai karai kalong day ban penyap yu dan hok shu ban em kat badang yang halor jong ading pena upuson merwai uperkat merwai ia lagi jong ki pom bat ia lagi jong ki jingle palat haga jing em uperkan satang kendiat por satang kendiat kenta kanega mensim kan sami no na kanega ro bat shano kan lej uperkan kan lej bej shadujak kan lej bej shadujak lana ka ying bishar ka bahaga nega prothai ka bom yu i ka beri jong ka jingem ka jonga tang ya ka don sakhi latian bishar ya nga wala ka taru kala ahanga ya ka rai ben ram taga jingya lei ka ying bishar ka jong blai habnang anda habaga nega mensim kala mi no na ka nega ro kaying bishar ka bayu ilot ya ka beri ber ka pau jonga hato don jakane em nga bandang ba namar kata hap pedeng jong ka jing sngau lang aga jing sngau krudet ka jing sngau paidanot ka jing sngau babe yala ka jong ka jing em ula pai show Jisu uang hau Jisu ko Jisu anda me poi ha ka hima jong me sngau bakan mau lam nga sngau den hok yala de ban kerpat yau Jisu sngau hamap yang sngau baya lam lang yang sabneng henrai ke bau udan ban hau Jisu kalang tang kan de ko Jisu anda me poi ha ka hima jong me sngau bakan mau lam yang tang ba men kan mau yang kalabiang mamete maria dekot mensim mensyong ha kat ka buram ka jong me hang te abdeng mangate maria dekot mensim an berat yang syadjak anda ba mamemen syong aga kat ka buram jong me hang te benang habang ngadon hadujak soba kan mau lem yang tang ba men kan mau kata kala biang kata kada ke jing sngau ka bau tau doka udan sepang kamuan udan turai Jisu klam ben slam ula ong au shisha ngong ame haga naga sengi men long lambat nga haga paradise people kan hadu kat no galong ga jingkemen ga bakrao bau breu wa do jingkermen kata haga jingem haga ne ga perthai jong ga jingem do bar haga ta ga perthai ga bansawan hanrei haga ba kom ga ta ga puar uyo asgau yi kentien no trai Jisu ga boong shisha ngong hame haga ne ga sengi men long lambat nga haga paradise ublai ula thau thomai ro ia ka jing em jong pi bat ia ka jing em jonga bat ula penlong yengi kum ni kum bangilang dan napedeng jong ye kibu trai Jisu dong mun sim ko jong o wan ye kendo bat ngi hagi jing ye sangela dan napedeng jong ye kibu mun sim ko ublai open kendo yengi hapedeng kijing yeseng habang isngam ia kijing ruai laneng isngam ia sermon dan na pedeng jongi kibaw klampoi perkat ai setia haga jingim kumbalong hagar kompenya balang jong balang presbyterian jongi bau no riu dukot jong balang ubalalong riu dukot palat ya kasan senam ula aban syajid kum uram ba balang lane ula aban syajid kum unong syarai lane teman besan jong kepala kam tam hagi balang nong gendong jongi don bun kipara bangai kiba klempoi perkat ai kiba galanti jong ka jengem jong ke man laga singi kalong bat ka perthai bat ki jing sobha jong ka perthai ki jing kwa brai jong ka ta kijing kwa brai jong kata no
penban klempoi perkan haga bekum kata kacai jingeseng banjit khot kom ti balang lane banjit teman besan kakerteng jongki utrai ula penpau bagi long penban kibla sajet komunong trai ubal trai langbah kilai fu ar teligi snam jongga jing syakri jonga ya ublai hagar kam ngala syam yagi bukum kinegi jingjia kalalong ka jing paitanot ka ba kraw kalalong ka ai ka jingja ka ba amla ban perkhat bau ye bat bamangi ki nong lejit nong sarai manga unong lejit nong sarai ngam yo asu ka kantin kalat ban yakran bat utu bo sajet namar uyam paidanon usngau kendo bau breu bukum mo ublai ulai bet ban khat yo ublai uwan ban thau thma yau nong pop balasakama ublai uwat ia kita gi balasakama ublai ukwa ban penbahapan yau ta ubalaya hagalanti chong kacing chan haba berkan bat pensong nong rimba ya kacing ai ublai kabaula le haga jingem balot hau thamai pat ye gibre uta walai omat bat bos ngau tho ia ga dor jong kata jing thau thamai uong halaga mensem haga jing duai kumboong unong ruai shemensem haga kot jing ruai kanambar lais pa khatsan ngalango sibun trai babha bamelak hot snow bahaya nga nagireu boman melakreng men bangaya shatu jok ting uta ubas snow to ia kata dor jong jing ai uta ubas snow to ia ka dor jong jing thau thamai jong ublai ia ka ching em jong jula ban klat ia kane bat hagi por baro jong jing em hawa perkat ukan mau yala ka jong tia jong jing em swab an thau thamayu bat ya ka jing e bamayan ka jong bulai ka belawan men thau thamai bat ya ka jing em jong la klam da ong ye kini genten nga lengo shibun trai babha bamela khot so bha ya nga nagi reu bomman melakreng men bangaya shatu chok teng ngi sau tho ngi sai knar bau tau dakat ubadan ha keding penawi sai knar bagalanti jong ugalang shatu chok ding panban ublai daga jing ai chong kala penlong ye jisu unong suspa jongi ban ong ye tau brio shisang ong ame hagane hi kasngi men long lambat nga haga paradise u apostol Paul ruus ngau thu bhaya kane haga jingem jong namar kata uang ye gidu kentin haga siti jong u sikidong Filipi ngamlong janai lam ne belapan janai lupa yang henreng pe seprang sepersa kadang kabenta kebaar kalong kini kentien kiba u apostol Paul ula jubab hauturai jisu atrai ayu memon yang aban le kane kentin kaba usol jeng ketarsas ya ubala tep kom u apostol Paul ula kran hauturai Yesus Kristus man ba ulawan bani kendu yo haglanti Damaskus kane kentin jong kajing ngau kendo kadai ka kentin jong kajing syamsim kadai ka kentin jong kajing pendem lut ialah de hakamon kajong uta obadon bor halor barok
usul jong katarsa sabau Quran ni gede kentien wala da usngau klan usngau dan bar umina Jerusalem ban lai pensitam ya Kristan ki badan ha Damaskus hang ne hagna ga kalip mat menta usngau thu ya dia ngam long ai ngam long namar kata upendam ya laga jong kaman uang aturai ayu memon iya ngapan le om day tang sol jong katarsas ubalaong haga jing duai iya gite kentien atrai ayu memon iya ngapan le ngangai mapiro pila keren ye gini kentien haga jing duai jong pi haga por wo munsim ba khoj ublai wan kendo ye pi upen kendo ye pi sapang ka hok ka pop bat ka jing ai ga jong ublai ga la thau thmai ga jing em ga jong pi haba pisgau kendo haga ta bat haga ta por piduai akmat utrai atrai ayu memon ye ngaban le shim pendan kam ya ngangai piru ki para bangai be ye pila keren pila duai ia ga bakum kata kentien ngaru ngala duai ia ga bakum kata kentien ngala keren hakamat jong blai men ba uwan ban thau thmai ga jing em jonga ban pen skam ye ga jing dei jonga bat o bat ban penlong ye nga kum ne kumba ngalong menta kane gade kentien jong ka ching pendam yala dia hagaman ka jong turai ka benta ka balai bat ka bakhat do ka bangadan kalang na kane ka jing duai ka bamanghi ngila duai ayu ko trai be mon yanga ban le ka ya ka basa jong ka jing em jong ha ka perthai ka pon ka balai ka bangadan hang ne banyak keren bat pi kala hato ngila pendep hok ia kata ka bangila kular hautra unong tho ya ka kitab sam ka basis pa khat reu hagat khat ka ba khat ar bat ka ba hadu khat lai khat sao yau balangai badai usim dabet hi bala tho ya kane ka sao uang ngan ayu pat hautra namar ki jingle bha jong u ba ro ya nga ngan sim kan ye ka khuri ka jing penem bat ngan khot kerpat ye ka gerteng utra ye lagi kular ngan pendam hau trai hakmat upai ba jong uken ngangai ka jing duai jong sol jong ka tarsas hakmat ujisu hangta hagalanti sa Damaskus ngangai kajing dua jong pi ia gini kentien haga to kapor bapis ngau kendo bo munsem ba khoj ublai wan ban pen kendo e pi sapang ka hak kapap kaching ia jong ublai kabla thau thma ia kaching em jong pi ngangat bagi kentien ki ba mangaru ngala dua haga to kapor bo munsem ublai ulawan ya kendo bat ngah ban pen skam ya ka jinge dei jonga bat o hato ngila pendap neam hato ngila pendap hok neam ya kata ga bangila kulara kamat jong ublai usem debet te hangne uai ya ga cupa uangan ayu pat ya uturai namar ki jingle ba jong ngan sim kan ye ka khuri kaching penem bat ngan khot kat pat ye kerteng utra ia lagi kular ngan pendam hakmat upai lang chongwa omdei tang hagabari ijar-jar marwe kabamot lahang non ngidon omdei tang haying mane bangin le Kristan Henry langidon, halengka langidon, hajing tre langidon, hadukan langidon, hasurok langidon, hakali langidon, hafiz langidon, hangno ro. Ngin pendap ya ka jing shisha. Ngin pendap ya laga jongga jing kular.
ban penjisah kemat kibria bangilong kinong buat Yesus Kristus. Namar gata ngadan ban bo ye gini kenten ban ong hatong ila pendep hok ne am ia kata kabangila kular hautra usol juga Tarsos ia bangila tep bro kom wa apostol Paul ula pendep ia lagi jong jingkular ula ya keleng saudong kiri saudong kirut duriau jong ka Mediterranean banyalap ya gospel Yesus Kristus hapreng gijinga kiba bun jai kiba mau la dai ban ya ilang ba kiba bun sin kitao ban shim wat ya gijing im chongo ula sang bun keli ki balang bat lagi nagi balang kiba mau ula persang ban seng kibalang kiba pau kiba mau ula seng kibala pau ba kilong kabalang Antioch Asiria kabalang Korin ha Greece kabalang Ephesus ha Turkey kabalang Filipi ha Greece kabalang Thessaloni ha Greece kabalang Galatia ha Turkey kabalang Kolosai ha Turkey kabalang Beria ha Greece bat kabalang Rome ha Italy la itu yaw sol jong Tarsos lane utaw bang itip como apostol Paul dagi Kristan para kapertay kum unong yalab ubala tray shitam palat ula IT shisha laga jong chungem ban yalab ya gospel Yesus Kristus nado kasngi ka jingkala ka bamot jong hado kasngi ka jingyap jong namar kata hagisngi bau la pau kumunong yalam la itu eu kum Paul namar uhab banya keleng kiri hakaba kahimarom kasensyar kum tala itu eu daga kerteng kum Paul hagisngi jong ka jingile yelap jong keleng amdai balapan baptis si haga kerteng Paul namar utrai Yesus Kristus aga puar ba khat ya uru ula khat ya ga kerteng jong usol kane galong kacing shisha kabaki nong wat benya kilawat benya bat ka Bible ro kamsyam la itu yangi haba Ananias open baptis ya lapan baptis ya ha kerteng upol Henry kinong wat benya ki ong ka kerteng sol kade ka kerteng Hebrew bat ka kerteng Paul kade ka kerteng nong Rom ulalong unong thokot ubakraw la banong baulalong unong thokot ubalayo bun tam kinong pule hagi jing tho ki bam ula tha haga chiti ka bar se kinong koren hagalanong ka bakhatwe haga da khat arpulai hadu arbufra upol uyetu katto katne nagi jinge gi ba mau la sham uang kumne ngaro khamtam hagi jingtrai minat khamtam shikadai hagi jing sempat ba khampalat hagi ying bandi khambun sen hagi jing yap bun sen nagi jeu san sin ngalayo sao pau na way tri laisin las syo yang ada giding sempat shisin lalantan mau yang laisin ngala sya paitling shimit chisngi ngala don haga duriau bajeleu hagi jing lek bun sin haga jing ma nagi wa haga jing ma nagi nonglute haga jing ma nagi parajat haga jingma naga gentil haga jingma haga nongba haga jingma haga klau haga jingma haga duriau haga jingma hapadeng ki lok barsam haga jing tray minat bat ka jing tray hitam hagi jing bom yo tia bun sen haga jing tangan bat ka jing sliang haga jing sya jingit bun sen
haga jing peja bat ka jing lengkoi nalor kita baro kiba sabar ngadon ro ka jingkit kli haga basumar halaga sengi ia ki balang baro ken kane gede ka jingkit kli bat kijing hapadang kijing kiba bon sertap kiba ma o la de ban ya leng ba ban upol da ka jingkit kli ula shem ban pendam ialah kajong kular hakaman jong uturai hakasiti kabar shauti muti hagala nong basawa ga khot kaban reu nyeo bat ka bapra wapus tol pol open pau kum ne namar yang ala the no lupa kum ka jing ai ngu di bagata ka por ka jing lai no jong nga gala chan ngala ya le ya ka jing ya le ba nga la pendap ya la ka jing pat ngala ri ya la ka jing ai nado menta yang ngala bo ya kata ka pensngiat jong ka hak ya ka bau trai utau nong bisar ba hak un ai nga kata ka bat om tang hangahi henrai kita baro ru kiba ia kata ka jing mi pau jong o apostol Paul ula pendap tak ka jing kit kli bar ka jing ai tilot ia kata ka ula kular hautra ha kata ka sengi bau trai wani kendu yo apostol Paul lane utau sol jong Tarsas ulong atrai ayu memon yang apan le kane ka jing terwa ngor men sem ka jong apostol Paul lane utau sol jong Tarsas jala de hak ta puar lapen i hak ngi hang ni ula pendap lut khot yeke hang ni hakashiti ka bau tho shau Timothy kila de artat kisngi bakhat do jong ka jing ka jong apostol Paul kirewat benya ki yatho ka Bible ka khlam yatho anre ki wirewat benya ki yatho bau apostol Paul ula sha krai kli harom hang ne ha ka jiti ka bau tho shau Timothy u yatho bayangala the no lupa gum ka jing ai ngu di kata ka puar ka jing lai no jonga kala chan kabamon ngalalong kum ka ki lane kum ka makhon kum ka tot ha ka thali ding bathe katdam ka kiu thoi bat ha ka puar ba katdam ka kiu thoi kansan kating ka me kata ka jing ai ngu ka kiu shipnang kata kadai kajing mudur ka bau pol udan hang ne banyatu wang namar yang ala te no lupa gum ka jing ai ngo di kapor ka jing lai jongaru kalajan ngala ile ya ka jing ile baba ngala pendap ya ka jing pan ngala ri ya ka jing ai nadu mentah labu yang ka pensingan jong ka haga bau tau trai nong besar bahak un ai hanga kata ka singi kacing mat ke bau apostol Paul udan kalang kum bawang yang ban im kalong na kabantau kres bat ban yap kalong kacing mentoy kat bau dong im utrai na kabantau kres bat lada jabat uyap lana don ba penyap yo ulalai syakara kacing mentoy uyu i lupa bau trai Yesus Kristus uyang ha kacing kang uap yo rengkat bat ka pensengat ha keti ban penpong ha ka kli jong apostol Paul kisenran jong uturai jisuru kila pendap ela ka jong kular anda haba uturai dan syo kila laj keleng kiri ha ka pertai banyalap ya ka gospel bat hangta kila sya penyap kum ki martar dan na pedeng jongki kibla sya sa nar pna dan na pedeng jongki kibla sya som dau som dan na pedeng jongki kibla sya krai kli dan na pedeng jongki kibla sya pom dau sdi dan na pedeng jongki kibla sya ot arliang da kekuran kila pendap ialah ka jong kular hakamat utura mangabat mapipat ngi pendap kumno ye ki jingkular jongi hautura namar ki jingle ba jong o
ya ka jing em jong e haga jing em ka man ka sngi ka jong e la hang no ngidan haga e ka bangile ka e ka bangi kren ka e ka bangi perkhan hang no kalong ne am ka jing pendap jong e yegi kular ki bangila kular how try ublai un kerko naga bentagi ni kubar ki bola penyo hangi he kan ke puar naga bentaga buram ga jong turai jongi uchis kres amen tongin dua ngi aingo yeme au blai namar kan ke puar ka bami sha sngo bhai ngi ban sha skor ia kan ke jing ia bat ka jing map ai ka bame me dan ban thau thmai ki nong pop ki bechat ki baram kum mangi ngi diwaye me au blai isnai ban irap yangi ro bangin kan mau ba me melong ublai bu shisha ublai bu don bor ublai uban satian bisharu yangi anda bangi lek na ka pertai irap bangin sngoto ya kana ka shisha but bangin em hakata ka jingem ka ba me mela thau thma yangi banlong ki sakhi ki chome la hangno bangidan ka prothai kan yu i ngi bangilong ki sakhi ki chome ki nong pot ki chome pen skam yangi atra sngau ya jing dua ai jongi kerku ya ka khobar ko mala pan yo angi na ka benta ka puram ka jong trai jongi uchi sukres ni pani kini amen